Ublayan kurkhui fi bat ngap diang sobai fi sasisian shagaba shashkor igaktian kajong ublay kurkhui fi sasisian paralok ngai kublay fi baro daga kerteng gaba tiang tam kajong utrai Jisu. Haga benta gaba ningkong fi sngap igajing hikai negaktian kajong utrai gaba ngai kerteng gaba ngabateng ngan beteng mentaga sngiru ngai kerteng kilai teliki lenti yai laj ya kajing kelak kabmot. Kilai teli kilenti ya ilat ya ke jingkala kabmot. Kapanta kapan ningkong ala keren fi ke kata kalenti ya ilat kabakum kibangai ngilaban baklang ngilaban dei ban kumyat kata dei bangi perkhat baga jing sekeblai ke dei ka jingla naladi mau ka bor la jong ka jingla naladi. Kaba arpat kabangi ne keren ka dei kabangi ngamuk manong ngadan sagabanta kaba arpat ban keren fi ne kapor. Dei syabangan lek sagaktian ka sagaba kan kapanta kaba ngadon ban ong kumne fi sisian ngikran ya ka jingkal laga bamot fi ngikran ya ka jingkal bamot ngidon kam palat bangin em kum ki kristana ini singi bakhaddo ki ba bat bet ya ka nong rem jing kan jingkal laga bamot ki ba yaat be hawni uding theo jong ka jingkal bamot ki bangi yaat be hne galanti jong ka jingkal laga bamot kata de ba don kam palat kum ki kristana ini singi ki bakhaddo ka ega jingkal bamot ka jingkal bamot kamot ka ba phai sha ublai kejingkla bot kamot kabangi ngida pediang ya Jesus Kristus ka dokno jangi kata dia kejingkla bot kamot kabangi pai shublai bat ngiyai artat shatai nomor balai how Adam lane lingba jong Adam rengkat padu Adam ngila syabe lang nak per Eden ngila syabe lang nak per Eden ngila ya pet la syabe ngi na Eden Handai hau Chris mentah bangi kelagamot kamot ngi pai shublai namar kejinglamot kamot kaba pai shublai mot mentah ngi pai shublai bar habangi pai shublai kamot mentah ngi le shatai syaka bangi syabe shatai syaka jingdor rengkat kajong ublai hakiwi kiktian ngi don hakalenti jaga jingim kaba bam jugot pan mentah ngi yaat syakmat ngi yaat syaprang to Ringgim de ban bakla pat egan ke jing syabakrau bangim de ban yai lat ye ne galenti jang jang nama don ki wai pat ki lenti ki bang I kom bakanir kala bandai ngan ong saisen ken mau ka jinglamot ka dei ka nong rim jing shisha jangi ka bang gidan how Chris ka jinglamot ka dei ka rukom ka bang de banem ka dei ka standard ka dei uding thau de ka rukom bang de banem ka jinglamot ya de ka lenti ka bang ngi de ban yai de bang I kelagamot ngi syameu Jesus Kristus nang penem de bangi syameu Jesus Kristus nang penem ngi yo ga jing penem de bangi yo ga jing penem ngien yo ro ga jing bam chikon ngi yo ga jing penem namar ngi syameu ngi yo ga jing penem ngi yo ga jing penem namar ngi syameu Jesus Kristus nang penem ngi syameu Jesus Kristus nang penem de bangi kala ka mot kata ka de ka jing kala ka mot parla kadon kam hado kata ya ubrio uba shakriblay to hagani ka puang ni kran no kabanta ka ar jonga ni ka jingkran jonga ki light ligi lenti ya ilat ye ka jingkala ka bamot ka ar ka ba kum ki kristan ngila ban bakla ban kum ya ilat no ye ka jingkala mot ngi de pe bhang ngi de ban husiar bhang ngi de ban long adkar bha bangi nam liat ka ba kum ki ne ki ai ke ka ar ka lenti ka bangila ban ya ilat ye ka jingkala mot ka de ka jing shakri da ka bangi le bhai ki we fi ka jing shakri ka bangi le bhai ki we Daka bangi le bahai kiwe. Piju asngau aga pertai ang ladangi le bahai kiwe yo hok khmat ublei. To in sekra ni kita ki bar khai la le bah nga ong ka diga bah nga khlam ong ba kam diga bah. Ring ha ban song thu pat ba tang daga ba le bahai kiwe kata kam pat mot ngin yo ega jimbam chukot ngin le shika jimbam chukot ka ba mot kat kum ka babel kat kum ka tian chang ublei. Le siuru pertai la ban song thu kum ta kum ta jing su jong ru perthai ringa kran ya phi nga ki bri ba shakr bele kum ki kristan ba tang da ka ba le bhai ki wengi nam la ban yo hak ngi nam la ban yo ga jing bam chukot nambar kata ga lenti jong ka bible te to ka ban ning kong ha ba kran ya kan ka ba le bhai ki we kum kata ka jing perkhat bangin yo hak khmat ublei ngin mong ngin yo hak khmat ublei kan ga dei ka rukom ka ba ubrio ha perthai ule bha bat kia be bhai bat ki da snau ro ko ma ba ki le ka ne kinda yo hok sisa khmat jumble tinga dong sien ngi mekran ni kata ka jing sengo jong ubrio haba ule gini ki e porthai ini ekran yangi ki ba shakrible ki ba tip ka bible ki ba ngitip ba kata kamdei ka lenti se ka jing bam jot ban le bhai kwe ge ba bha tingin se ekran ni kata re kamdei pat ka lenti se ka jing bam jot to ka wai pat ka bangadon ba nai fini por ka bangidan kamban song tho ka bangidan kamban song tho ba kum ki kristan
kham tam lei lei ngi em ngi si ba khat do ngi don kam man su thu ba ka ne ka de ga wei pat ka lun ti ya la ka ba kum ki kristan gi she bakla ngayo i ba wat ki balang teng teng ngi bakla no pi ngi bakla wat kum ki balang ro ngi bakla kum ki kristan ro ngi bakla ngi le ki bang ngi le bai ki wei ringi klat ban ai ki lan ngam onong kala kham tam no kata ka jingle ba ban ye ka nongrim jung jingla mot ka ban pen e ki brewi don kami oblei ka jing pen em pi ingana si sen kide ki ek bang hapan perkhat ba ban le adkar namar kide ke bang idon kaman so thu bang yimla ban yai lait ye ka jingla ka mot daga bang isngo daga bang ile ba fi daga bang isngo daga bang ile ba ngile sige bam jukot kamlong kumta kat kum ka Bible ni kum ki kristan ki besisha de khana bakan kham shai tungi ne let no asha ka tien jong oblei ban ngan ai ngan pulina kan long ba khat khandai jong ka gospel ka jong Lucas shapang jong Zacchaeus la sifia tip hai Zacchaeus ngan puli ka khat ka ba pra bat ka ba khandai Henry ba ula yang jat Zacchaeus ulo ang au trai hakmi ya ka ba shitang ne ki ai ke ru ki jonga atrai ngan ai ke bedok baladangan shim club ya ke ai ru na unu nuru daga mamudui lamlen ngan siu par sausha jisu ulang u haga nega sngi ga jingpen em kalawan haga nega yeng nambar ba uru ulang khon jong Abraham to ngal apuli ber arli git khan re ngap ngan puli man sai sisen Henry bola yang jo usaka sulo ang au try hakmi ya ga bashitang na ki ai ru ki jonga atry ngan sa ai haki badok Zacchaeus ukua bani Jesus Christ kanega diga siba Jesus Christ wan shakanang ba Jericho ba udane kalat bani utrai ngitip e kata jing sha ba crowd sai ka ze brio ba langkot o haban ke ding dembor bani utrai ba utrai ong hian no ding dembor na mangnan sa mi hieng jame ana ba Jesus Christ upoi hayeng jong Zacchaeus kinegi diga kinten ba ukran wang ko try ong shitang naga spa jong an an e bedok namar kadang ka jingkta namar kadang ka jingpen kentu haba u Jesus Christ haba ka jingdon rengkat haba utrai u don rengkat hayeng jung u kadang ka jingkta ba ka jingkentu usaga ya song shitang naga spangan ane ke bedok haga jingpuli Bible janga ngi ikum ne haga por ba usaga ya song shitang naga spangan ane ke bedok utrai uklamong ream usngap bet data nda usaga ya song ngan siu sau sha la dang shim mo nga bam klop na nungan siu sau sha utrai sakran kat ba usaga zong kran tangi ti kitin bang ngan a shitang ka spa ngai ke bedok u Jesus Christ uklamong ream Namaru Zacchaeus super khat egani sha bakra ula Jesus ngau bakibri barus pa kile bahai ke bedok bat ka julong ke rukam breu hi ban perkhat balalet bahai ke bedok yo hok hakmat jang ublei kum kita ki rukam perkhat de mata da Zacchaeus ude paralog ane fininga por ban le bahai ki wei ban yarap ki papang ki besitam ban yarap ki bedok kadai ba bha bat ban le bahai ki wei ban yarap ka Bible ka hikai bha don shi bon ki khat Bible na do ka testament ka bathmai ka barem do ka testament ka bathmai ka ba hikai ngi kum no bangin la isnei ka bedok kum no bangin iben ngi bedok bat kum ta ter ke dei ka bha bat ngi dei ban le hiru handai ngat no sai sin ngim dei ban bakla pat ba ka jingle bha jingi ki wei kam dei ban palat pat ya ka bangi ai pat ya Jesus Christ bakin kala bamot bakin syakr bakin yo ai ka jing pen em namar ka jingle bha jingi kam la ban pen em ki bat kam la ban pen em ngi ru kat kum ka ba ngiru nginum le shabanang namar ngile bha bar kiti ki basha le bha ro ndai ste ba kile shabanang namar kila ya shakri kila ya wan jiseng kila ya mo kila ya buat no bani wan jiseng namar ba ki ong ba o ba kila le bha ngile jiseng la da kimyo ya ukres kiru kinumyo e ka banang ngiru nginumyo e ka banang namar bang shile bha ngi ha ban sau tho ba ga jingle bha jing ke dei hapo jang upuat bangi a ya Jesus Christ ba dei ka jingla bumot bangin krani ki brio Dengan final show Zacchaeus sisian. Zacchaeus upar khat ba da ka bale akum ne ngan sayo hok khmat jomle. Namar uju asngau bat kata ka de rukom ba kibrio baro kile. Paralak ngan ai fininga por. Ngan au sisian. Kum no ngi ki ba shakri blai.
Lada fi ong ela de fi sngap mantap. Ong mangala ngala lada ngala la wanda kan ika lenti jong jekla hatungan dang liat kum ya kata. Hatungan dang poi kum syata. Ong ga ka bani fi ni ka por tung ini perkhat bha. Tung ini pensyong dor, tung ini pensyong nongrim. Namar ngidon kampalat ini ki ai gini ki singi bakhat do bang nginom bakla. Kalenti ya jengi bangini ya be ke lenti jangka jengkla bumot nginum shna bypass dak waipat nginum shna lenti ya ilaj nganum perkhat ba dak bang le bha ngani aji mam jukot pengan pen ifi ne por ha kan nuko rukom ngi ki ba shakri utra de ga dono jengi bro ki bala dalap sya ga jengkla bumot ga jeng mji ha kan nuko rukom ngi dangkum le ya ilaj ne ga lenti ngap bangan pen ifi ne ga por sabangan pen ifi ne ga por kabaning kong ngila ban liat chen ga lenti da ka bangi perkhat ba ka bale bhai ki wengi ngi ga jimbam jukot wala dang ngila kala ba modro ka banin kong kadai yoba ngi klem yo bhai ga jingla ka bamot ladang ngi klem yo bhai ga jingla bamot ladang ngi klem da yo ten rai bhai ga jingla bamot ladang iklam yo lut ikut ko don wat jang jang lemot ngila ban liat sanero kajing sutu jing ikala ban liat sane baka bang ngile bha ngini wa jing pam chikot nang ta bade kabar ladang ngimbyang jing hikairo ladang ngimbyang jing hikairo ngila ban liat sane kalanti da ka bang ikom perkhat ban la le bha ke ngini hok ngini wa jing pam chikot kabalai kabang gadon ban oi vi ko por ga digani ka jingle klat e ga ktien jang oplay wat la dang ila yo ji kai wat la dang ila asngo thuro ka jing bam pun shong dong rim wat la dang ila asngo thu e ga ktien jang utraro kala ban ya la mengi bang ya lai gani bad ka ba khaddo ka ba saw ga ba khaddo ka ne ka ja ya ubri ba kala bamot ka ne ka ja ya ka bri ga ba kala bamot onda ha ba ki lasting ka jinge dei baru play onda ha bang lasting ka jinge dei baru play dan shibon ba akibat liat hagani kalenti ki ya ilat ega jinglamot ki sngo tho biang bat ki sei ongro ho yala dingam da shakri bha ho yala dinga song tho ngaduna ho nga song tho rei lada ngale bhai ki we ngai rap ki bapang ge bisitom ngale bhai ki bedok mo kum ta ter kamot nanga ublero ni snai yanga ublero no me no yanga pe yo ngabat firu ngiliat ke bakum kita ki jing perkhat onda habang lasting ka jinge dei jingi baru belai ngimla ban le ya igni galenti ai la ngi haban ya be galenti jong jalwa la dangi so tho bangi la be la dangi so tho bangi la ka bam dei klaga bamot pai be show belai ya be gni galenti jong jalwa la file bhase ki weru angi oblai ka tale ge dei ba bha retong enom ya la igni galenti jong jalwa fi ide mereka daw ngan oi fini gepor ngan ang sisen ngalap bakan ne ka dei ka ba ka don ka sheiwan ka jing perkhat hakitu ki bro ki bala lasting ka jing dei ba ublai ki snau tho te la dei ba ki bakla ki snau tho te ba ki duna ki snau tho te la dei ba ki la bakla handrai ki shei perkhat ya kane bala dang le bai ki we ublai uni snei ngaun ai ka jing pam chukot kata ka dei ka ba bakla yai be ye ka lenti jong ka jingkla bumot namar kata ka daw nga nai fini ka por balai nga so ang hang te hanang khandiat ang bawat kum ki balang gila ban bakla ya kane bayo ngisum yarap ikiwe ngisule bhai kiwe ngim ai kibrio ya galanti ya ka jingkla mot ngim kran ba giro bakin kala mot kin shagre blesija yo ngi yai lat ke ne galanti ngana sisen wale su thu bakla ya nga ban le bhai ki we ke de ba bha ka bible ka ye kai bangin le bha renginom la ban bypass ban ya no da kata kan lenti ba le bha ban ino ani lenti jong jong lamot am ngim la ban le kam ta da le ru ya usa ka yas uang ya utrai ngan a shitang na ka spa jong a shige bedok ikam ba Jesus Christ khlam sngap ba khlam ong ru am de tang da ong ngan siu sau sha la da kado ka bang shim jubor ka bang shule jubor ngan siu sau sha Jesus Christ ong ka jingpen em kawan ha ne ka ye pisau thu e gane ka ba mot haba usa ka yo ngan siu sau sha kamur u admit updiang bau le pop updiang bau bakla updiang bau de nong pop
Nama ngia keren ya kau pang mentang ngia keren be ya Usakayas hakiwe ki kentian da filet syakaya jago hukum jong mosas upenya rengkat elade kum kiman kum unong tu belang unong tu masi ba obreu la da tu we masi uhaban seu saut ligi masi Usakayas open rate elade open hardware kat officer kat chief tax collector kat officer rang ba jong ka office tray kam ka ba he jiri ko ka ba krong ka jana open rengkat elade kum utu mentu belang mentu masi bau Jesus Kristus ka jingpet nem kawan ha ka ni kaya banda day bau Usakayas ukut no tanghang tay bang sitang na kaspa jangangan ay ke bedok ikuma shutap no da kata ka jingle ba ye kata ka jingle bam hok bala da banyan Trajing yuklam ong area. Kadang ba sengosi bawat hadu mentah kini kisengi jangi mentah. Dangdan sibon kibre ki bakom perkhat. Dangdan sibon kibre ki bakom perkhat. Bas ngau kum ba ublai ule akum ne. Akhir kasengi ha kasi bishar. Ki kam ki bala bhau bu ago geliang jang katarajor. Ki kam ki basne jong tu ubri bu ago geliang jang katarajor. Lada ka khia ka ne ka kamba bha jong tu ubri ule chabanang da ka khia ka kamba basneu ule chadujok dangdan sibon ba akibri ba perkhat kumta hadu menta ta de ba bakla ngakwa ba ne fini ka por ka jingim ka jong ubri ka dei ben ya kelenti jong ka jing kalab mot lada me kwa ba niyo ka jingim ka babam jikot ya kelenti ka jong jelamot le bhai ki we yarap ki bapang yarap ki bistam le bhai kata le aingo oblay tamba fiklam le ya tanah ta kelenti ban le bha ya kelenti jong ka jingla mot abagane kaktian kan yarap ifi abagane kaktian kan yarap fi ngan ang sisen ngadua de gadok no janga bara finam sauthu bakla ngakhlap ong baga bale bhai ki bedok besitom ka de ga bakla yam kadai ka bha Hendrai ka jing bha jong ka kanom la pat ban ai certificate dengi bangi le sig jem bam chukot ngi ya kelenti ka jong ka jing club mot ngi le bhai ki we ai ngi oblay ni odot ka buram namar rangi le akum tar nginum so sorong nginum so la akum mangal akran tu jing krang baladap namar ngi ya kelenti ka jing club mot kelenti jong ka jing ai kelenti jong ka jing sngaur tingan ong sai sian pet nginum bakla uru perthai upar khat bagani kelenti ka deban yo jem bam chukot wat ubrio uba shulong niam ya jinglong Kristan ro bon ki perkhat ya kani ngana si ko mang ong sen kram ladam ngam dan tang tangi brigim sotanat ya kata ndai fim laban lan hapren ga jinglong Kristan dan ubrio shu long niam dan ubrio long Kristan sisa ya kata fim laban lan fi da ong kum nom laban lan lada ga jinglong Kristan jiga kuat tang ga jinglong niam dan shibon ki brio ki poy ya kani ga jing perkhat namar ki khlam yo to ko do no jinglamot ki khlam yo e ga jinglamot ki yo tang to ko jinglong ban shia long niam bale jesang bala long niam bala long Kristan kani ga de gelenti ga bakisi sngau dei bha nang ile bha khma jong blai ngile bhai ki bedok ngam orang nang ile bha ki bedok ngini ohak khma jong blai ngi laj no na gelenti jong ga jinglamot kum ki bre ba shakr blai ki bala ma de ga jinglamot fil apriang utrai ga jem jong fi ya gelenti jong ga jinglamot le bha re ki we ublai on yo aburam phiru fin long bala karhu ndai wat bakla ken ban perkhat ban tang da ka mangale bhai kwe ngan yo hok khmal blai ngan yo ya phinom yo re don be kalenti bo blai khari kalenti jong ka janglamon de ma ta ka daw ka bale bhai kwe da ka perkhat bangile bhai kwe ka de ka weipat ka bypass ka de ka weipat ka rukom perkhat ka bangi perkhat bangin poi je mam jukot kata ka de ka bakla ka nomya la mingi saka jingem ka babam jukot ka de ka bangi bypass ningi yai light pen ban ya ka jingla ka mot ka lenti ka ba ublai khot yangi bangin yai ublai on kar khu yafi ublai on kar